Ki khubor ka Batesi TV. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Mawkyrwat Circle, ha ka 9 tarik u Naitung 2025, hapoh ka jingïalam jong u Secretary u samla N Bor Syiemiong, ki la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills, Bah Bernari Mawlong, ban pynkynmaw biang ïa ka jingdawa ban pynkylla kyrteng noh ïa ka Circuit House Mawkyrwat sha ka kyrteng jong u Sngap Sing Syiem, uba dei u Syiem bakhraw jong ka Hima Maharam, kum ka dak ban pynsah kynmaw burom ïa une u Syiem. Ka jingdawa ban pynkylla kyrteng ïa ka Circuit House Mawkyrwat sha ka Sngap Sing Syiem ka long kaba la slem, hynrei haduh mynta kam urlong satia. Na ka liang jong u Deputy Commissioner u la kular ba un sa shim khia halor kane, ha kaba un sa phah ïa ka jingthoh sha ka sorkar khnang ba kan dup lah ban shim rai halor kane ka jingdawa.